Kini kikor komputer, kiba internet bador badar. Ni di hajan jongpi, hangne hadukan jongi. Hanongpo Town Shopping Complex, Harishan Enterprise, haka kamera kaba shispa iway. Refurbished laptop but desktop. Punhau number. Pra iway layar not saw pra sansau. Lane pra lainyo arnyo sawar nriunyo. Kidkhot jong seng KSU Bangalore unit. Kalau yo ban lej jongo bat lej ai man sim yagi kana akasi kiba yo kempang na ka jingbam ye kabam kabalasa. Bat kalau yo ro ban ai ki jingirap ye kitigi kana kibron kam ki jingirap hadin magila kempang bagi yo ye kabam kabalasa bat ngat hagene ki jingja ka besngosi. Kumban syupen kan mau kendian badang hagene ki kendiat singi kibladam kejela karna teka kalamat ye ke jingja ka besngosi ha ka bagi kana pule na ka skul Gokula Vidya Samste Hamala Valley Mandya District kalau yo pang hadin bagi labam hi jimbam kabalasa kene kalawan ra ya jingdu no ya arngut ke mensim jonggi kena pulia na Meghalaya kibla tip kerteng kum ukre lang khong thani na ksenong lendam badu name bantai marwen na ksenong lause hagene ki jingja ladon kumba chispa ar pungut ki briu ki bala yo pang hadin bagi labam ya ke jimbam kabla pen kre ha ka wai hotel Hamala Valley kene ki kentup ya ki saungut ki kena school jongga Gokula Vidya Samste ha ka ba ar pusangut ki kena school ki de na jela Meghalaya nabaro kini ki papang arngut ki lakhat no kad ba ki we ki dang don ha ki chaka sumar ha Mandya Institute of Medical Science bat laingut naki ki dang sha sumar ha po ICU kad ba ki we pat ki la kham khlain ki khot jong ka KSU Bangalore unit ki la itu baman gasngi ki lej ban jongo ye ki ti kena kasi ki batia pang bat penra de ya ki jingdi ban pentengen ha ki jingya selok bat ki doktor ka hospital ki khot ka KSU ki la yo jing tip ba ompat long ban ai kino ki jingbam ye kini ki khna henry tang jong so snapkar lane yo ka kanat ki khot jong ka sengila syamro ba syam ladan ba penbiang ya ku snapkar ye kini ki nongpang bat kumta bran gila mare ban thet ye ki snapkar bat ai dag snapkar ye borok ki khna kasi ki bati apang Rainbow of Sound Music Academy ke badan Hakishnong Maubri Ribhoi District a music school ke bajupelong Shisian Chitiau Little Flower Higher Secondary School Maubri hakasngi sajan adu shpobeje men step hadu saubeje janmir kapadiak sumphai pi baro ki kena ki bandadu nyaus nam cheneng ki samla ya piru baro ki long kemilong kapa ki bakwa banyo jingi kai jingnang shapang music hakane ke music school don keyboard ki jingi kai kum ki gitar keyboard duitara ka bom ka sing ka drum Indian vocal western vocal but khasi vocal kane ke music school ke jupanya street performance but ki concert aman lausnam kum kadak ajing shlore ki khna ki bawan puli hakane ke music school ti parlok baro wan number slam wan ban shem ka admission hakane music school Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector na kebentai ki awareness program jompi pon singi ni ai wai shapi pranyo laiwei kendai hendriwei arnyo lai